fool, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Viral kawe ke video jong we chre ba adik bha ya ka ket ule chre ula adik bha ya ka ket do kata amla shu ban batai la yo ban diket arsin chisngi hun shu kam sem ka jong man ka sngi ule cha kawan store pan ket na kinong di la kim ai penting bat upen huri hura hakte kedukan ba diket kene ke jingja balja hari bareli Uttar Pradesh we chre bala karni bha ban diket wan sa kawan store haman la kasngi pan kiat tek teng ba ukne ya kiat nakti jong ki bru por bakira dakim akiat u penting bat kun huri hura khakte kedukan ba diket utra jong kani kawan store bala kurma kle kum ban le no chre bat shano ban komplain no chre knang ba unong wan shu ban pan kiat na kani kedukan jong Namar lang ba onu suri ru kedukan jong ala los pa kyong ba ka jing sedang jong nu sure ban karni ka kiat palat ban karni kiat ubriu hakawe ka stem ba we ubriu ubu ya ka biar hajan jong nu sure unu sure usimno ya kata ka biar baru di no chisndon baro siklo penang tapat hakajan met unu sure ulek biang hakawe kedukan pan kiat dari kita kedukan ki kim ai kiat unu sure huri hura hakte pada penting ru iktradukan kimban se ban ai kiat unu sre udi sindon ciklong ya kata kiat udu kata kapor ba unu sre hun shu da kiat arsen sgi hakapor mestep cisen pada kapor chan met cisen